Ka Auxilium Skills Training Center kap mara matakas ngi ka yo bansam ya ki sernot bad ki korsu jan je ki samla ka than nongston ki bala pendap ya ka jing sha pentebet ha ketika kam na ka Auxilium Roylang Skills Training Center ka bodon hapo ka snong pendang rei West Khasi Hills District. Na ketika shlem ajing hikai kila don hadu arkun rengut ki samla ki bala pendap ya ka jing sha pentebet ha ka ba kila yo ru ya ki sernot lengba ka jing itho jong ka Radiant Infonet New Delhi bat hakaju hi kasngi la yo ban pli pat ba saya ka second batch ha ka ba kiladon hadu arku saungut ki khna thamai ha ka ni ka jingelang la ka bala penlong ha phalau joka ARSTC nong ston pendang rei uba A1 mi lingdo MCS ulalong kumukong san bat ka kong memorial Kongkai Skills Development Officer West Khasi Hills District kum ka sembut kongsan harangkat ka jingadon lang ki sestar ki brodar bat uba Michael Marwen sordar shnong pendang rei bat kiwe Haba ajing kran ka kong memorial Kongkai Skills Development Officer West Khasi Hills kalakan tu ya ki samla ki bala pendap ya ka training bat ki bade ban pendon kam hok ya ka sap ka ba kila yo na ketika shlem bat amdei ban shubu pensarang sya kendong ya ki sap khnang ban la ban yeng halaki jong ki jat ban pentelun sya khmat na ka benta ka kamai jakpo Inform ru yang apa nak kapor ba pi ju ya shong kam slam ru ban ya kanika training ya kapor ru ka training nei dari hadu sau si teng ru pi shong hadu ru baje nyo pra baje ru kinang ya shong namar pen i si sai ka jing thrang jong pi bat ka jing tre stom jong pi te minta pat balakut ka training na ru bakut ka training mencam snam te kat nungut na pedang jong pi bala sedang mansu pinyo ki machine bat ka jing angnot jong ka office jongi balengi ai ki machine ha dalakot ka training kadai kumne kan khnang ba phinum don chu kono ngim ko asu bani osngau ba ki khna jongi ki brio jongi nda ki ladap ka training ki amba kinum la ban sedang mo ka training te ta kadau pin sayo ki tiar jong phi ha kan ka sngi phinum don excuse chu dai nam menta pinala yo ka tiar pin ha ban tre yen yang am ta Deminta ka jing kenturu ya phi kadai ba na ka office jongi ngi angnot ban yu i ba andala dep ya ka training ngi kwa e phi ba phin tre ndei ban shu bo e ki jing tip jing nang ki skills ki ba phi la yo phin shu bo ba kin sarang ha kendong sakan ma ba kin ki kor ba phi yo phim dei ban shu bo ha kendong mo te nang ta pada na ka office jongi ru ngi bo ya kata ka kendon ba ki training partners jongi hi baro kidi ban but dien ya phi tekan sadon ka jing but dien phin sayo phone call na isa kamai na ki sister jong ko auxilium hi kin phone ya phi na ka por kin kli ya phi la tre ayu phi la le ayu te nang ta ma phi ru phi la ban jubab te nang ta nak office ru ba nak department hi jong ka sarkar ngi ju pelong nak por ya ki exhibition lani ya ki skills mela khnang ba ya ki kam ya ki skills ki ba phila ban pen inam ya ki ha kita ki rensan tenang taru phila ban de ya thiet ha kata rensan phila ru ha jo ko por ban kendo so ya ki wei pat ki brio ki bala ban kentio ya ki skills dong phi ka networking mo ta kadau kentu ya phi ba phim dei ban shu shong klik ti ndala yo ki tiar phi dei ban sedang mentre ga kam biangam phi kubur ya kata kubur to menta kebun na preng jongi mangar ka juhi hapor pangiwan ki meeting no wan ki jingalang por badang shudap ka training dang shit ham ha dai nam dala poi sayeng suki la rangim train ka peja no dai nam te ki brio na kapor ngi dawan ki jingalang ki amin sim be jangi rei kum bawang pi dala poi sayeng kana peja ski te menta te ngakwa phi ba phim dei kan ban peja kata ka men sim jong phi ka jing kwa jong phi ban tre te halor kata kadang kani ka kot ka mga puli kadai ba ka mersa pias kadai ka kata ka mersa pias kadai ka nong tho ka bapau nam ha bat kadai ru ka nong tho kot bat ka nong kren ka bapau nam hari phareng te ka mersa pias ka ong ba kadon ka jinga dei ka bajan bha ba ka ik bangi kren kala ban batha ka jabing jongi ka bangi kren kala ban batha ka jabing jongi te menta halor kata te kadon kanuksa pitmo lada menship snem por philet mau maram phi ki step nem phi dang step phi ong nem yala de ba phi kwa ban poi kloi ban num slam ngan khi kata baje thik ngan pendep shet jing shet ngan song tefen ngan riam ngan bet ngan wan khnang bang num du kali dei nem phile am kumta deyam
Ta. Te kata ka dei ko we ka nuksa ba kumno ba phila lingba ka jing kren jong phi lingba ka jing thumu jong phila ban ko ngo e ka jabi yang jong dei nem kiem dong step teng teng dan apa yang jong ro ba shwa ka alam ro la kan dei nem da ong balik kai kan dei res ka alam nem no dei am ta te kadang ko we ka nuksa pada ka we activity ngakwa people like kiti jong Man bain ning aya ka machine